Kublai yepi baro sashi sin ngap diang sungba yepi ha kani ka puli khubor ngap shipang balada ka dik sin ka banikong yepi ha kani ka channel ka jongi tes ngobha parlok ban ai ka jingkar shan ka jong phi da ka phi like phi share but subscribe ru ya kani ka channel but na ka bantai ki tu ki balada ban subscribe kublai shi hajar ngu ya ka jing subun ka jong phi kattu katni ki khubor katkum na ki kot khubor kar phnyo trik urumphang ar hajar ar phulai khlad rew ngot kan thop saw ngot ki rew niam nongpo urumphang ar phin rew trik Hakaway ke jingja tingko kali ke bas ngosher khay ke balaja hari bhoy district hagas ngi ublay. Hindringot ki brew kun thop yaw nong nya ki laklat no hasyan hadian baka kali ke baki shong kala shatan ra hakaway ke katrok kit daw yong ka badan yu number WB South Huway G nyo hinriyo arphra marsan poy hasumer hakapor kumba architeng no phaisngi. Katkum ka jingtip bala yolum laong bakatay katrok ka badang wan nakathain rilum jentia ban her janong ba Guwahati kalapan her step ha. Tangmar san poi hasumer ka lit benten ra ashwaya ka jingker pia surok ba jong ka national highway nriu bat kanthi shashilyang ka surok benten ra pat ya kawai ka kali bolero ka badan yu number AS arpun ruby nyo khandai not pra ka badang kiu shanong ba shelong tat hatu bakate ka kali kala kala khangpong bun sien badam sanda na ka jingban jong ka trok Kite ki hinriu ngot ki balaklat not kite ki riuniam ki bapet ya kawai ka school mission ha asam bat kanthop ya lai ngot ki sister uwei upadar iwe inohikai pat unong nya jong katika kali namar ka jingjulor ka bajur jong katika kali kala shimpor daki kenta ya ki bor pulet bat ki brio banyarap ban sai ya kamet jong ki balaklat no ha katika jingja kite ki hinriu ngot ki kanthop yo fada Matthew Das parish priest ka Barama parish ka sister Melagreen Dantes sister Promila Turkis sister Rosie Nongrum imairan inohikai lambat unong nya jong katika kali Shushu layo jingte ba unong nya pat unong but jong katrok kilaman saujur balapan ket no yaki shakajaka ai jing sumar hanong ba shilong bat na kaliang kibor pulet gidang penlong ya ka jing toket halor kani ka jingja sa kani ka wai pat ka khubor khlad officer ha ka jing yating khu kali kat badang let shakajaka thapwot shilong ramphang arpun riu tarik Haka jingja ya tingku kali uwei officer ubadai banlet penyat ya kajing thapwot haka wei ka caka ka bahab haka triki kila constituency haka shnong pota mati Ya uniu officer la itu kum checham si marak ubala shaban shat banlet kum second polling officer haka caka thapwot hajanra para hapo triki kila constituency nakaliang katnat badai pet ya ka election bat baro ki badan banta haka jing penlong ya ka election kila Sngau diaw bat penpau ya kajing sngau lem halor kani kajing ja hadu bakin dadu no ya utai officer. Katanat election kalapan benakum kajing erap kalamang ban ai khatsan laksha ki bahagiang jong uba laklat uba dangdan ban pendap ya kakamram. U chief electoral officer uba FR karkongor uloong bakalong ke AK kabangide ban pertu ya kajing no senyang jong boro ki officer ki ba dan benta ha kajing penlong ya ke election bat baro kabut kabor bakila ai kum kita ki sipai ba shisha ha kan ka sensyar pat ba. Sakani kawai pat ka khubor bamdo kading ya kayeng halat thalabo jowai remphang arpun riu tarik ha ka jingja plu yeng kawai ka yeng kala ingkhong lut ha ka ding ka bala klang ba bat kane kala ja halat thalabo jowai ka badan hadin ka office and e-line ha ka sni ublai ha ka por sndru baje janmet Kani ka yeng kadai ka baladai trai da ka kong linat lalu bat la shongwai da ka kong mapi khadu bare ha kani ka jingja omdan kanu ka jingja bas ngusi laj no ka jingdu jong baro ki jingdan jing em ki kat ki slab dan kam bat ki wei ki tiar kitar bat ki mar ba kodor ha ka bayakran bat ka kong mapi khadu bare ka yathu ba ha ka por baja kani ka jingja maka ringkat bat samut ki khon badang ret kim sham dan yeng na mar ki lalet kai shi yeng kiau ya ka daw jong ka jing pulu ompat lap bat penti kena kat hadu mentah Sa kani ka wai pat ka khubor kurop ki BSF ya kapisa India bat Bangladesh shilong remphang arpun riu tarik ki sipai BSF ki pa pahra hanaya bazar bat haringku tangshan ki layo kurop ya kapisa India bat Bangladesh haki artali ki jingkhendra khapot jongkari India bat Bangladesh Haka thain naya bazar ki sipai BSF ki layo ya ki brio ki bayat hakhapot ki lapen sangye bat toket ya ki hendrai kini ki runar ki la phetkrat da ka bashim kabu ya ka jingdum jong ka met bat ka jingreben jong ka klaw na ka ni ka jaka ki sipai BSF ki layo kurup ya ka wei ka pala ka badan khat phra lak tingka ka pisa jong kari Bangladesh ha ka wei pat ka jingja ki sipai BSF ki ba pahara haringku East Khasi Hills ki lapen pulam ya ka jingtmu jong ki runar ki bucket ya ki pisa India hadu lai point khat ar lak tingka sa ka ni ka wei pat dan palat reus pa tali ki jaka thapwot badan jingma shilong remphang arpun riu tarik
Ki jaka thavot hame gelaya ki bala ithu kum kita ki badan jingma ki dan reus pa tali bat ki ba khamdan jingma shushu ki dan lais pa san photali. La jing kenru ba ki dan prapu sautali ki jaka thavot ki badailang ki badan jingma bat khamjor ka jingma. Hakini ki jaka thavot lapan klanya ki jing pahara da ki pulet khnang baka jing thavot kan yat bet yadenti ha baro ki laya jar saus pa khat khandai tali ki jaka thavot jong ki san phukundai tali ki constituency lajno ha soyong constituency balapan sangye shwa ya ka jing thavot namar ka jing khlat no jong ukurtong Paralog ngin say siyambiyang bat pi hakiway pat ki khupor. Kublay shibun ni ka jing ay min siyam jong pi na kapor siya kapor. Kublay shibun